Ka jingtmu jong voice of the people party shaki postnam ki mandangwan hagamaning konge ngamla khamra panpao ka jing sngongo you play obra longrang kat batngi aga jing ya tanti ka jongi iblang khandiat por rengi ka ksamti ka bodon bor ka jongo play haman laki jaka ka bangi lek ban penlong ye ke jingalang ngidai isisha yaki kam ki ba phla ke ba play ule manen hapo nong sder ngidon ko bika jingelang manen janmit ke ba don hangtu ki ong ani midon jingkermen namaru slap ubajoro ba lathe manen rai maria sedang ka meeting jaru slap te pat hangneru menai ki don ki long kme ki ong yagra ka jo hi lai don ka smodu jingkermen haba pet ya ka mariang rai ngi ai ngo yu play sisa Om jo eno yangi te ki porlok bai sampos nam kabangi kum ki kita sedang ye ka party aga por ni shong banya perkhat banya pet ye ka jinglong jingman jong ka JYLLA ka ba et ka jongi ni po ye ka jingkli don ayu ka bangin su sarong haga por ba ka JYLLA ka jongi kan rakhe ya ka jingdap sampos nam jongka Agasnam arajar arpuar hausnam arajar arpaway apo kajing elam jangi ba arden melabas saymat kumureu rangba upadon kata kajing sokya nagamenta kari baga jatpan reu rangba upadon kajing ijngai ilailum yaki katto katne ki parlok ki babon na pleng jongki ki long ki bre ki bomjue don benta hagaseng hagaskam politics kabingyong kabang kentok mengaruh te la ilum bat hakata ka jing ilum nyepo ikiniki katto kan ye ke jingkali don ayu ka bangin so sarong nagabanta kata kari kata banta ka JYLLA ka bandap ya kata ka san posnem kai ka bangi syam kalong bam don eru ka bangin so sarong namar ka de nosna mandur snam arajar khatpra khatkhandai arpo we arpo ar hado kanika snam pamenta kabangi yaki khana summary rani tak report ke bawan naga sarkar India na kitna tre kam pher jong sarkar India kapan pau baka JYLLA ka jongi kalanang hiar arsut shatrai bat kham shatrai bat laban ong ha nadu usna marajar khatpra ter ngi labat ya ka kerdan na shatrai te don ki benta ka bangi bat ya ka kerdan ka bakhandai lani ka shipo lani ka pra khandai shipo bat mental le ngila hiar ngila bat ita ka kerdan ka bashatrai do lagi kren shapang ka puli puthi ngi kren shapang ka rap karyan ngi kren shapang ka kot ka khia ngi kren shapang ka sanchar khadar ngi kren shapang ka khot ka suba gat shabangi pai gat ka bangi pet ngi ba ka JYLLA ka jongi kalamang hiar arsut bat ngila poi shadu taka kerdan kabam don jaka sho bangin hiar kabasa ngila se tangban suti katliya ban ja no sendon nakari ka sla khndo nei kum kita ki rongba ke bodon kata ka mensem ka bas ngokhya nakamanta am yalade nei nakamanta ka lawe jongki khon ki seo ke jongi nyong ka bangla long bagata ka JYLLA kata ka ri ka bo play lo kerkhu shikade e hakiba pun ki benta batang hapreng hapoki san posnam bangi I komban suja rengai no tede namar kada kada komong hakpo kajing lam kajing ba arden ngibo iki katto kan iki jingkli balai bakalong kat ne ken ka JYLLA ka jongi bat ngan suang pi ngan krentang artali kimat kamat ka baning kong pi kom kita ke breu ke ba shapting you play ke bai ti radi khmat ublei ke ba shakri ublei ubem ngi skotho yegni ka jing shisha ba ublei nadu ka por pulas penlong ya ka perthai pa ke kitab Genesis boleh kalau nong ka baning kong iwe do lai phoi aden bo ublei la penlong pada aden bo ublei la thau yang ki breu ka dur jong uhi kadu khot ka lai phoi ke thu komno ba ublei habu pe ke barok kilong ki ba pha bade ho breu lobo ya kata ka kamram ban pek ban khmi ban sanchar halor kita ke jing penlong ki jo play
haga taka por kaga pok pereden bat kum tangi sngotu bau play ula bo bet bo renti yau priu yaga ban pet ban kmi ban sansar halor ki jing penlong jong ubaro amdai tangi teki ki jing penlong jong mundai wat yak para priu kabangi phai shaka jing roi sam ka bapra us em David wong kum no o priu ulong ayu ba mekan mau yu baru kono bre me wat kmi yu naba mela pelong yu tang khandiat kampo ban yu play ban mela bu hau ne priu ban yo ya gajing sansar halor ki kam ki kti jong me baro kata ka ka kerdan ka bau play labu yang apa japi ki jing thau ki ba kodor na ki jing thau baro bat ngis ngoto nomor kata kata baga sansar khadar hi kalong ka kam ka ba kentang balai ka kentang kadai bala bo bet bo ranti do play kadai ka bala sandor do play haga bede ba sansar khadar bangi iru ya kadi kajing shisha habangi phai se kajing ya lanti jong ka joki khon Israel ka ba ka poi ka por ki khon Israel kyong kumno ablengi kwa no dos embryo ngem hon tang de kin nong bishar badu play la khot you prophet Samuel but lembau prophet Samuel ula pha ya ka ban pensle ban pen kentang yaus em sol ban long us em baningkong jong kahima Israel bat habangi phai se kajing ya lanti joki khon Israel kai ka bangi i habang ki don kis im ke ba ya bat ki ba kongo ya ki an bat ki hukum ki jong Moses ki balom hi ki hukum ke jong play kum katungi syam aga kitab Deuteronomy ka bau play leng bau Moses wang ya ki nong sensha jong kahima Israel me wat bamsap mo tang ya ka hop men le kai ka bangi i khalong ba ba kis im jong kahima Israel ki sensha deki nongrem ki jong play ka jat penri Israel wala ka long ka berit ka ri Israel ka suhe tang khandiat ya kani ka jela ka jongi nrai ka lompat ka ri ka bau play odon halendet ka kti ka jong play ka don bat ki ha ka jing yat nanti ka jong ki ban ka e ka bangi khalong am don ban not ban kta ya ka jat penri Israel ha ki jing ele ka job ki jing kar khu ki jong play ka long shisha ka ri ka bat doi da ka dot bat ka ngap anai kai ka bacha haba one part kis im ke balan dat you play ke bala klet you play ke bas sngewbha haba long im te kat ngam don shu ke klet ye ki an ki jong play ke sedang ban wanra de ki an briu bat kai ka bacha i baka jat benri Israel kari Israel hado bakan dakat ardian amtang kata kapai hado pot baginda sharing mrau shake way pat kiri pat hari la jong ki kala long ki mrau te abangi phai shaka jalla ka jongi nge kum kin nong lam kin nong ki bas dang ka party ngi i bakan ne ka long ka way ka daba bangi hiar kum ka jalla aga ba ngila le kai ya ka sansar khadar ngila kalat ya ka jing kentang jong ka sansar khadar ngila landat yo play haga be day bat ka sansar khadar bat day ka ni ka dawba ka bangi iken habat telot ka sansar khadar haba ka sansar khadar kalong ka sansar khadar kabam don sho kabam day sho ha ke nongrem jo ka hok bat ka jing shisha kai ka baja ni i bakal ri bakal jat pun riu ka jongi ka jalla jongi ka hiar arsut na ka jalla ka bala pau ki bapun ki benta keren hakaliang jong ka puli puthi empat don haki than lamingi kom ka jalla Meghalaya hakaliang jong ka puli puthi ngi bat ya ka khardan ka bhal lortam reja yu menta ngi shatra hakaliang jong ka puli puthi hakaliang jong ka yo ka khotru na pedeng ki jalla riulum haki por ki bakhaman shwa de ngi long ka ta ka jat pen riu ka barius pa namaru play long te aba phi sumar ki kum jonga ngan kar khui kpu ko ngan pelong ye phi hakle am have try ngan pelong ye phi kinong ai am kinong shem kai ka bachai ka jalla jongi kala long ka jalla ka ba em manta dakaram bak ngile sarong daka bangi mo dakaram kapa kalong ka jinglong jingman jong ka jalla jongi ngelong ka jalla ka ba duktam hakarin dia ba ar na satrai mo ngi keu khandiat ya ka
yaka ngitam mengi yaka jelap bihar kata kadai kadar hadin san po tulisnam hadin san po tulisnam komba haduk kani ka klimat kau menta bat ka we na ka dau ko moong kadai namar badon ka jingduna ka jingdeko hagaliang jong ka sensar kadar kabala yar haduk kata baden da ka dau kom ka parting isoto bangidon kam yakaban penbet pat yakane ngidon kam yakaban penbha yaga sensar kadar dai daga bangi phai pat sesen shauplay oblamutun rai jong ke baro gom ka jela akaban nyopu sa point san kandai ke ba shong ba sa hangne ke dai ke ba kamil di bekilong ki kristan nam arta tnp lada kita ke ba kamil di bagi ba shakri play ubaim ladangi phai kmat shauplay nam arta ten sesen pat bangini jaga takal lawai ba phnai bangilaban khlepat yakani ka ri ka ba ke jongi sashisen shaki kirdan ke ba kham shalor tangban le egata ni don kam yaga sansar khadar ka ba bet ka ba khoj ka ba president nganget insanang pensai kai kata ka sansar khadar ka ba bet ka ba khoj kata ka mat ka ba ningkong ka ba arpat ha ka por ni song kum to ba ya prakhat balai ba ka hyar ka jala jungi katne ka we na ki daw ka bangila banong kalong ba bangilai nadu ka ar phoi trek upanai baningkong ka snam khat khandai spa nyo phu ar hadin bangila yo ya ka jala ka blai lut kan mau ko ki parlak bau bleng ong epi wala karkhu sikkade ya ka ni ka ri ba ya ka ni ka jala jongi haga por bangiyo ila ka jong ka jala ka blai lut ngem don kam ban khuslai hanu ba kan nong ba jongi kan don nama nadu ka por juga sam kras pelong ya ka sor Shillong ban long kan nongba jong ka jala asam nado ki por ki bamenswa ban namar ba ka long ka nongba jong ka jala asam kala don ya ka yang darbar thawan ka basosi hadian arpo snam bakala ing hadu menta ngempat don la ka jong ka darbar thawan nangta ka sekretariat ya ka taru ila don nangta la dengi kran ki we ki tanap trekam ke department of hair ke head office jong department of hair ke la don hapos nongba Shillong ngila long sisa kom kita ki khon ki siu ke ba ki kme ki khpa ke la pen byang na dong shadong ngem sim ndon kam ban ki kuslai ani nangno kan ka jala ka barang red ka barang khlong ban hapan yasna ya ka dorbar thawan pan sna sekretariat panshna yaki tanap rekam ke office rekam bapher kani ka sning block ngaju kren barbor nado snem khat khandai spa san puar kaladon kom sning block te shisha kai sho bangim don ngela don not ki school house snem khat khandai spa nyu pusaw New York Saka University ka North Eastern Hill University ka bangalong way ni kinong hikai hangtay kabalong ka way na ki university ka paningkong ka Central University hagi thain lamingi kaisho bangim donte ken rai kai ka baja ndala ya kisngi ki por ngi shampan ban bai ka ta ka bangi don I kong ban do na ban jana ka daw ka long habangim don ka jing I jingai habangim tip nang ne shano ban poi dai hanta ken ka bo ka jingma ya ka lawe te ka jalla ka jongiru ka ya ya ka ta lenti ban tip shano ban poi te ngi kum kim nang lam ke pas dang ya ka ni ka pati ngi soto ya ka ni ka jing shisha ladam don ka jing I jingai kombo ang Solomon ka jat ban reu ka bam don ka jing I jingai kan sa shuja ngai hatu syama tang sanpo lagi senam empat kenjo hiru kata ka sanpo senam bangin shuja ngai no yong namar balai shan ngipu ka jingkli shano ka lawe yaki jongi khon ki siu ke jongi shano ma kiken poi lada tang sanpo senam I komban shuja shudo shudamlot ke bangiladon te komta kom ka party abangis dang yakani ka party ngis dang ro daga daga jing I jingai ka bo blai ubo hangi yagata ka jing I jingai ka jing I jingai jongi ka kata ka jing I jingai jongi ka long
yagaban pen empat ban pen bhapat bat ban pen kalador yakani ka ri bai ka jat pen reu ka jongi bat habangi kren shapang ban pen em pen bha pen kalador kan mau kum ka party amde tang hakalyang jong ka sinsar khadar amde tang haki ma hakalyang jong ki tanap trei kam ba pher rengi donru yaga jing angnur yaga ban pen em pen bha bat ban pen kalador wat yaga maryang saudong saukon kabalong ka eke ka bo bleula ai kerpang hagani ka ri ka jongi bat haloi tangan su ai nuksa bangin smotho yaga jingmot jong ka jing I jingai ka jongi yaga ban pen em pen bha bat ban pen kalador that if you want just let's just or Shillong kai ka bangin sham ngan kren tang light likiwa kibadon artli kibadon asol Shillong kawe kabadon support joint the hills laning ikan mau ya kawa umkra bad ya kanika kawa sherpi haki singi ki por ki bamen barim ki long ki wa ki bakhoi fler ki ba itanat por ngedang rit ikan mau ki por ba yele football hapo madon pulu ki player football mari dep ke jingila kai hapo wa umkra ki lej ban sum ban sai namar bale ka ka bakhoi fler wat bandi ru mele reato menta long mo bandi itu ko watan ban yu ru excitement kata kalong ka jing sisa kawa sherpi ru kalong kumta nang tabo phai se kawa lukha kaba kaladon ka por kabaki ong kumno bakawa lukha kalayap laban mudur bakanika baka jong kawa lukha kan yap pilaban mudur kum kata kan ja yo ide kanika wa kanika kabatut nrei don jing hagat ko balai kawan kata ka daw kalong kalau poi ka kadon ka por hagaba katu ka wa lukha kala kalarong bat kala pen sayong yiki babun kumno kanika wa kan kalarong ka kalarong blue bat kumta napo pollution control board ka bai para jong aroi don hangto kela le kela shem ka sample na to ko bat nda kila test ye to ko ki shem ba katu ka kalayap ka kalayap snow shir khai snoma ban perkan nakai kadau bakat ko kayap kadau hi kalong nanga nangi kibriu ke baga jingti doyong klem dan jing saliasho ya ke wei pat ki jing pelong ki jong blei kai ke baja kai wa lukha kala kalalong kawa ka ka pelong bi labanong lane ka bam don jing emsho nagadau jong ki jing mi jong ki kenja chemical nagi ki krem par doyong kabakta yaki judging embaro buran hapo ko yaki breu ban di itu ko nade ban pendon kam itu ko ru kalabo ka jingma yaki teki parlok ba de namar ka daw gom ka party ngi yengken yaka ban pen empat yaka ban pen bhapat bat ban pen klador haga bede bat wat kamar yang saudong saukun bat emtang kata gom ka party ngida terang ban ngida angnut lada ka ri baka jat ban reu ka kan yeng rasong sa sisien pat ka don kam yanga pat yang i wei pe wei ke nong song snong haga ni ka JYLLA bangin kala ka bamut haga jinglong jing ka jong iru bat ngi sno sorong ban yutu ipi ba ka por bang yeng election ri barden wat manga bayang nang ni na po musling anong ipi hakai ayeng ka bang song asa don banwan oban ya puat tanglam banong ba ai bai kiat ai bai secret wat tang bai kwairu ngani thu pi nga khlem thie tang mo tang sikan tien kwairu namong bo kwai udong bo sniu le teng teng habala le palat ye ke kadon ka jingma te pat habakran le shapang ka mo shapang ka kiat katno kalong kan nong penjot ka baklau ye ke long yeng long sem ke jongi pat kom ka party ke badon ka jing smokia ya ka ban pen em pen bha pen klador ngi sneng ngi kraru ya kita ki parlok ba ke jongi ke ba ka jing thulot ha ka jing long kom ke priu ngi sun e yaki ngi kwaken ya ka ban rap ya ka bakum kita bara ba ki won namar ki tip ya ka nongrem jong ka party kichoki bakar shaningi nganong ipi kai ka bakile kalong habagi tepanwan kidal
Oh kita yat bet ubayat kedoru yat bet no. Aba wan ban yakendo ingi. Kata kalong kajing sisa kin keli ba ada ni ba bright amne. Namar bale bangi ngi isen ete. Komno kain ngi nyate ya kalawe da kalenti jong ka khyat da kalenti jong ke ki basne ke ba penjot ya ka GM ya ka map ka phat ka bomla bonlong te ka tha ka de ka voice of the people party ka tha ka de ka sur ka jong upai ba ka tha ka de ka jingi ijngai jong ka voice of the people party lani ka VPP ya ka ban panem pat pan bhapat bat pan pan kaladur tikini kini ki artli ki mat ke bala pelong yangi apa ka jingelam jingi ba arden banginya mi sakhmat ya ka ban ai ya ka jinkerman ya ka lawe amsho jonga jongpi kini ngibe don hangne anget ya ngibe don hangne like